Khublei shibun paralok, mynta nga wanrah sha phi sa ïa kawei pat ka jingïathuhkhana lyngkot ha kaba ïa kane ruh nga shu ring dur hi khlem don kano kano ka jingbud lane copy na kiwei pat ki story jong kano kano ka film. Bad nga kwah ruh ban pan ka jingkyrshan sa shisien pat da kaba phin share, like bad subscribe khnang ba ngan ïoh ban upload thymmai sa kiwei pat ki videos kiban wan. Ha kaba sdang kane ka jingïathuhkhana ka la pyni shai ba la don uwei u nonghikai skul uba hikai ha ki skul nongkyndong ïa lade. Nalor ki tulop ruh ka long kaba rit, hynrei u trei shitom pat ha ka kam bad u ïaishah ha ka jingkordit namar u long u briew ba shim jynjar haduh katta katta haba phai ban pyrkhat sha ka ïing ka sem ka jong u. Ka long ka longïing longsem kaba jynjar bha namar ki long kiba duk, kiba kynduh bha bad kiba sah khunswet sa tang arngut shipara. Ma u uba dei u hynmen ba heh duh lem bad kawei pat ka para kynthei ka jong u kaba dang leit skul ha kata ka skul kaba ma u hi u hikai. Bad ka long ka khynnah ba stad bha bad ka ju poi shakhmat ha ki exam kiba ma ka ka thoh bad ïaleh. Bad ïa ka ruh la kyrshan skul hi da une u hynmen jong ka uba long ruh u nonghikai ha kajuh ka por ha kata ka skul kaba ma ka hi ka leit. Kumta une u hynmen bapli nalor ka jingduk, ka jingsah khunswet, ka jingshah tynjuh bad ka jingkordit, hynrei um shym la pynsngap satia ïa kita kita baroh ki jingeh kiba u mad bad u ïaid beit bad hikai beit ha kata ka skul. Wat la ka jingïoh ka long kaba rit, kumta une u hynmen hadien ba ka para ka jong u ka la dep pass lut na kata ka skul kat haduh ka klas 12, ka la ong ïa u hynmen ba kan pep skul noh shipor. Hadien ba ka tip ba ka skul ka la set tulop ïa baroh ki nonghikai hashwa ba kan join ïa ki degree bapher bapher khnang ba kan kyrshan lang ïa la u hynmen bad kumjuh ha ïing ha sem. Namar ba ka isynei ba u la trei shitom naduh ba ka dang kham rit, kumta ka kwah ban bylla katba ïoh ei khnang ban pyndap lang ha ïing ha sem. Hynrei u hynmen jong ka um shym la shah satia ïa ka ba kan pep skul noh shipor namar ba u bynnud sa ka dang khynnah palat. Kata ka para ka jong u kam shym la knieh ktien satia namar ba ka burom bad ïeit ïa la u hynmen, ka kohnguh bad ngeit sneng kumba u kren. Bad kata ka para ka jong u ruh ka la shim honours ruh na ka subject science. Bad uta u hynmen ruh u la sngewthuh ba kan eh shuh shuh ïa u nangne shakhmat namar ba ka jinglut ruh ka la nang jur. Hynrei namar ka jingstad um salia ban pynnang pynstad lang ïa la ka para ka jong u. Kumta u ïai kyrshan doh ïap da kata hi ka tulop kaba u ïoh na ka kam hikai skul nalor ka jingïoh ruh ka long kaba rit. Bad hadien kata une u hynmen jong ka pat u la shim rai noh ban ïeh noh ïa kata ka kam hikai skul hapoh ka shnong jong u. Bad ka la dei ïa u ba un leit ban sah ban shngaiñ lang bad ka para ka jong u sha ka jaka ba ka pule namar ba u isynei ban ïeh noh ïa ka marwei hangta. Kumta u la babe ruh ba u la resign noh ïa ka kam hikai skul wat la ka tulop ruh ka long kaba rit. Hynrei u sngewthuh ba kata kaba rit ka long kaba kham khraw. Hadien ba u la ïeh noh ïa kata ka kam, kumta une u hynmen wat la u la duh mynsiem shipor, hynrei um ryndian noh, u ïai wad bad thep noh da kiwei pat ki kam na ka bynta ïa lade. Bad ka la long ruh ka kabu kaba biang bha ïa u namar mynta u hap ban leit sah ryngkat noh bad ka para ka jong u namar sha ki jaka sor ka kham biang bad ka kham pahuh ka kam ban ïanujor bad kaba sha nongkyndong. Hadien ba ka step ka la wan, kine baroh arngut ki la ïamih na la ïing ba ki sah tang step ban leit sah sha ki jaka sor. Kumta hadien ba ki la poi ha kata ka ïing ba kin sah, ki la ïa shongthait shuwa shipor. Bad hadien kata ki la ïamih noh ban leit thep ïa kata ka bai glass. Bad uta u hynmen u la leit ryngkat bad pynshngaiñ ïa la ka jong ka para sha kata ka college ba kan leit thep ïa ka glass. Bad ma u pat ïa lade u la sdang ban trei bylla katba ïoh. Hynrei U Blei uba stad uba tip lut ïa kiei kiei baroh u la kyrkhu kyrdoh ïa u bad u la ai ruh ha u ïa ka kam kaba kham biang shuh shuh khnang ba un pyndap bam ïa lade bad ïa la ka para ruh kumjuh ba un lah ban pynbiang wat ha ka jingpule ba kan don. Kumta u la ïoh ban hikai noh ha ki skul kiba kham heh bad ka tulop jong u ruh ka long kaba la heh bad ban ïanujor ban ïa kaba u don ha ka shnong ka jong u, ka tulop ka jong u ba u hikai skul ka long kaba kham rit. Kumta une u hynmen u la kham suk shibun naduh u la ïoh ban hikai ha kata ka skul kaba kham heh. Haba phai pat sha kata ka para ka jong u, hadien ba ka dang don ha ka jingpule bapli ha ryngkat ka jinglong kynthei, ka jingtlot ki jingmut jingpyrkhat, ka la shah pyngop noh ha la ki paralok jong ka kiba ka ïaleit klas lang hangta. Ka la shah thied ruh ha ka longrynïeng marynïeng ka jong ka ryngkat ka jingdih buaid ba ka la shah pyngop. Ka daw ba kane ka kynthei ka shah pyngop dei namar ba ki tip bad ïohsngew ruh ba ka long ka khynnah kaba stad bad kaba poi ruh shakhmat ha ka jingpule jong ka. Kumta kim kwah ïa ka ba kan long kaba stad, ki bishni noh ïa ka bad dei tad hadien ba ki la ïoh ban pyngop noh ïa ka. Bad bapli ruh kam shym tip ei ei ïa ka jingleh ki paralok jong ka da ka kam sniew, ka kam awria, namar ki la pynbieit ïa ka da ka umsoh bad ki la khleh lang khnang ba kan tlot ryngkat u dawai pynïohtah. Bad hadien kata ki la leh noh ïa ka kam pyrshah kaba ym sngewtynnat. Hynrei bapli pat kam shym tip ei ei halor kane, dei haduh ba ka la tip briew pat ba ka tang ban sngewthuh ïa ka jingshah leh beiñ ha la ki para klas. Bad mar kumta ka la phet sha ïing ban ïathuh lut ha u hynmen jong ka ïa kata ka jingshah leh beiñ ijot. Hynrei ynda ka la poi ha ïing, u hynmen jong ka pat u la phasi hi ïa lade. Bad mar kumta ka la ïam pangdot ban ïohi ba u hynmen jong ka u la ïap. Bad mar mar ka la pyntip noh sha ki pulit ban ïathuh halor ka jingshah dusmon u hynmen jong ka. Bad ki pulit ruh ki la thwet ïa kita ki runar kiba leh ïa katei ka kam ryngkat ka jingshah set along shirta jingim halor ba ka la ïathuh ruh ba ka la shah dusmon bad leh beiñ ijot ïa lade. Halor ka jingtohkit ki pulit ki la leit kem shuwa ïa kita ki para klas ki jong ka. Bad hadien ba ki la phla, ki la lap ksai ruh ba dei kine ki briew kiba pynïap ïa u hynmen jong ka. Bad kane ka jingïathuhkhana lyngkot ruh ka la poi noh sha kaba kut. Khublei shibun.